ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kinongilam Jongka Narpo Border Area Joint Action Committee, Lumshnong East Gentia Hills District. Haka tarik ubanay rempang arajar arpuar kila IT de jingtho menteri rangba aka jilna Konrad Kongker Sangma ban penpau halor ka jingdawa ban penkano ye ka Community and Rural Development ka bathammai haka snong Lumshnong kinongilam jong ka committee haka jing yakren bat kilat pathai khubor kila penpau bagani ka jingdawa jong ki kalong hadin baki paitba ki basa haka thai narpo kila mak jing hadu kata-kata haka lek kawan nalor baka lenti kalong ka bajingai hadin baka sarkar jilla kala penkin riak no ya ka office jong ka Community and Rural Development Block na cleariat syakasnong wapung komba POE haka kandu 3 Desember ka cleariat CRD block la shift bala penkeria cha wapung tengi hina kaliang jongi khamtam ki snong ki badan hatan area napo khamtam ki thanong kandong bagi ba kapot ba share kapot barka Bangladesh barka Assam di siam citama ada namar prabe ubisin ki nong sosnong jongga thanjongi gide ki nong khamtam ya ki scheme MG scheme hable sido chopong tekane ka siam citama ngi janjar namanta ban tang ban yo ya ki scheme ban krekam haki snong ki thaujongi ban yo employment livelihood ma jongki nong sosnong tengi la yakundu pad UCM kajing yakundu jongi mene kalong ba long free discussion nak kaliang jauh lah assurance ang ngampua ban kulari fimenta finsai iha ka budget session ngan sa ai ka jingkran te tarai prape persen ka jingkran ka jong ingila ban yo ya kan ka CRD block tengi neliang ka jongi kum ka JEC hi nando sam arajar ka praro ngila ya kendo ya UCM haku tu ka poro la kulari ni ong andala ai ya ka upung andala pengkeria ya kan ka upung neliang ka jong pi ki nong chong snong jong ka thanar po ngin ai pi da ka patamai ni dan jingkermen kejing kedua jong imene kalong ka ba sesa ba kila banong tengi ngin sapit haka budget session kumnon kren ong ngin pemenah do sipotli ki CRD block te kathanar po hi kalong ka we ban ya kan ka CRD block tingin sapit dada ka sarkari po kejing elam jong sarkar ke sama kan ka sarkar MDA ada kamla ban ai ya kan ka CRD block ngin liap ka JC ngan sa chong meeting ngila ban bo da kejing ki namar ngihi nyidawa naga sarkar namar ngi bakane ka thanjongi lasan thos nemong ngilayo ka jela duduk por jong ka sarkar kongres hadu menta ka thanjongi ngisha neglected long kowe ka than ka bala ban ngila ban ong ka ba generate revenue royalty ban contribute sa ka GDP jong ka state government ma tamba wala ka taro ki production ka sarkar one way tamba ka thanjongi ka sha lebe ka sha ibin hakinong mikmat bat khamtam hakiliang ka sarkar tengi don ke jingkermen ondala awan ka budget session insa kumba ila kulan menai ong insa don sa ai ka speech halor kini di konkret ya ki CRD block thamai ngi don kumba san tili ki sinang te kumba long mentahi ka sinang ka ba khamjingai ka long malidor ta sara donas kur nam blok kini lada kili chido chopung kan sim ka jingai ka long chispa kat ar chispa kat 1 kilometer te long dan jing ma yang iki nong sang namar pun ni long nong rap te long mutahi te ni hi naliang ka JC ni la ayakran bat ka dor bar snong jong snong ka jakaro lada ka sarkar kan aya kene ka CRD block ngin pu ha headquarter jong ka long snong bat naliang ka jaka ka dor bar snong kala manjur ban ai free of cost ma te ka sarkar kam don dawi ban ong mentang ni don hapding ke covid ni don hapding ke financial crisis namar ngila ya de ekran baru CM ngila ong lada film don ke pisaro ngine liang ka JEC ngin penwat pisa ban cenaya ka ka block office fi liang ka sarkar pi don kam tang ban ai ka notification ngine liang jongi ni jakaro ngin ai free bat ka aying ban cenaya ka office block ngin penwat mengi lada film don pisa na liang ka sarkar tang kata hi ngi la ekran